Hatu kan long sha kaba benefit iki indigenous marangi pej hakum haki cement factory. Kamdon kat kaba bu ni baterai kidai ki panabar. Mentau bu nu Paidbah uang kumlo taka sex tourism kidi. Hindi mdai baro khaj baterai hapo spa ki balong kumta. Hakalu ka dor ba ka Sorkar kayo ban long try to ka chakaro nimsu thore. Kadin nalo bahaya ka Sorkar ka le ko nung ba Paidbah long nong kanti. Yakni ke episode lawan Rasha Pida KR Enterprises kebai ke one stop solution na badai furniture sets haki yeng internet ke jongpi bapila ban pre-book yung customized sofa sets dining table Godrej lor kiwe ke kum ke budget but ke design ke bakwa KR ke end to end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior ki yeng mai jongpi wani bujat haki dukan jong KR Enterprises hayau thami jowai lani ich surat shalong na badai jing tip bakamnya Kublai parlok sesisian ipnyang sobhaya pi syakani ka Rynsan Iathir. Rynsan ke bang ye keren ye mirjumut bang Iathir halor ki mat beper ki bakta ye ke imlang salang ke jangi. Barhakani ke episode menta sngi ye keren halor ke tu ka isu ke be day bat ka dolondong Lumpongdeng. Ke ki mat ki bakong san ke ba ngiyo ban lum na ke tu ka isu hal Lumpongdeng. Tibat Barok na pleng jongi ngasu thu ba ngila tip syapang katu ka kejeng ya ki persya ya ka rai jong ka Sorkar ban shna ya kata ka luxury 5-star luxury project hang te hapo hotel hang te hapo Lumpongdeng ti ngin sngo thu ru ba ka Sorkar ka ladep ban withdraw ya katu ka project tang na po Lumpongdeng ka ba kejeng he ka jong ka long kumba life hun rio acres Henry katu ka project ban thai ka hotel pat kan ya chakmat ha katu ka jaka ka bladon ka ba ka umyam orchid resort ka don lupa menta but kani kadi ka kejing shisha ka ba ngidon kam ban ai ka jing itu ka Sorkar ru halor kani ka sinjam ka ba kala shim Henry wat lada ka deru hadien khat ar sngi jong ka jing sha thangan daki kenhun daki khot jong ka Green Tech Foundation ka bade ka kenhun ka balam khmat ikan ka jing ki persya ka Sorkar bat kumju ru hadien ka jing say ya kita kimat ki jural ani ka jing pensngoi ki sur jong ki babun balang ki ba persya ya kani ka project Lumpongdeng ki ba kenthop ya ka kenhun je ki rang ba snong na Pori Boy district Banginum kelet ru ba ki don ru ki jing keno ba pedeng ke tu ka jing ki kala don ke jing le politics dan ke jing tmu jong ki kat tu kat ni teli ki seng san pertai ban hijack ke tu ka issue pasal ka wei ru nginum kelet ba kani ke issue ka wan menta hakapor hakum kani kapor ba ka election chiteng samoy sha ka Shillong parliamentary seat ani ka MP election ha Shillong kalajan Ti kani ka Rynsan kam thmu bangin ya bun ktin biang halor kani ka halor ka bental ani kani ka mat ka ba ladep ban penbej Henry kadai ban bu iki jing keli ban yo ya ki jing shai halor ki kat tu kat ni tli ki mat ki ba kumu Paidbah ngidang don ka jing bam sngo thul ani ka jing bam shai but nginyale ru ban bu iki jing keli ki ba hadin habut ka Sorkar kala ban pai din biang ban pej ba kumnu kala ban wanra lani kumnu kala ban yo jing hikai na kani ka issue lani ka case ka badai hapo Lumpongdeng knang bahadin habut ka nom shim lani onom dan kam ya kanu kan hun ban pelong da ka hunger strike ban pin ka lai ka rai jong ka Sorkar Tia baki ban ya shim benta ha ka panel menta ka sngi ki kenthop ya sawngut ki riurang ba na ki tna trikam ba pher Syakadiang ke jonga ngidon iba kit dor bla iba long away ni columnist haga jo kapor iba long ru kum u observer ni unong pethu nang ngidon ni Dr. Benjamin Lingdo iba de unong hikai ke school banehu ke Department of Tourism and Hospitality nang ngidon ru ya iba VJK kenta iba long u noi side an da san bha ha kam but ngidon ru iba Alan West Kharkongor iba de u director jong ka MTDC but haga jo kapor President jong ka Meglaya Rural Tourism Forum mod khot jong ka MTDF tingi pdiang sobhai phi shagani kam Rynsan matas ni bangi kmil ti ba ki simbo perkhat ka phi sa matas ni kin ai jing mun toy bubun balang uban pej ya kani ka jingi merje mod jingi matas ni tinginya sedang pej ya kani ka Rynsan ya kani ka jingi merje mod jingi da ka jingkli ka bani kong na ka benta iba alen
ba ngi tu ba kimat ba ki ba kin nong ki mo ki ba green tech kala say ke day halor ke jinglong jingman jong ke te ke jaka hapo Lumpongdeng ke dolan nong Lumpongdeng ke ba ki ong ba ke day ke jaka ke ba kedup nani ke ba ai jakari ki ba bun ja ki sim bat ki sentiu ki skut ki ding ki si kum ta ter ba kala say ru kindiat kin sot ki mat ki ba ya day bat ka kini ki kan ka sos kular ke ba lai sos lai sngo thu jing mot lani ka agreement ke ba ka Sorkar lai soi bat ka company omiam private limited ti ngashkwa ban kali na pi mo hak jing pe ke jong pi kum u wei ne kinang ba obladon ha ne kam talabun tli ki snam dei haba kum kini ki project ki bahe ki wan na shabar hatu kamlong ka badon kam ya ka Sorkar mo bahkan pelong shwa da ka jingelang Paidbah ban khot ban pinshai Paidbah irrespective wala da ka de ka jaka Sorkar nanti ka jaka riushimet namangi kren ya ka project ka balai spa lai pokulur pismo kumnosa Julong kum ni long hakiwi ki jat kam ka juja kam ni fin mau hai kan ni ka ba ki thmu ban snai ki dam baper terus ka diga jaka jang ki Paidbah mo ti either la da de na ka MECL la ni na imen jong ai don hanip kum siwa ti si ya tu ana bangin dangi lek sa urunasial sunu ki si kendak ini ki public hearing kalau ban ai la di Paidbah baun ban kong ban pensyai mo teng dom syai Paidbah ru nong em ti kiju kondak ini ki public hearing haki cakap fair latest pon ke bangin akan mau ngai don bentaru nomor ngai persyalang ya kan ka propose umot hydel project ngai persyaru halor ki nong rim nomor ba kan keta ya ka tourism ke badang ki haki ti snong ki ba don hasil ter jong ka wa umot kan thup ya ka amkoi snong deng darang daupi siam ti ketika sen keban kong bagi beri ki persyak ya ka tourism project ti hoi ketika project ke bahaya bah ya ka ba haban pendon kam ya ka jaka ke bahaya bah ti ngam haji sia kadi pendon jing sai clarity mo bagan ni project ka wan kinsna kumno hangno kinsna dan manuban mentoy na kan project ki local skin mentoy kumno ti ngaso hendiat bagadon ka jing bamda syaitan hak ni project tengam tip pat mo bayo kat basnan habli su Paidbah ru tip yo su sakut lut ru kataru ngam tip mo ke ikaban marbah ka tourism sektor 4 juja ni ban bau Paidbah nya ki ban pensange ala ni ban panjing syai halor ka ke ikan ni ka project ka ban snan tu kabaan pin kun mau kan ni kam dadi than ka project Sorkar kani ke project ka ban wan sna da ka wat ya kapisar umde ban pulut na Sorkar mereka invest ka kenika IHCL ketika tata group ti hakajing sngo jang kalong ba don artli ki ai ba yo man balen haple chu Paidbah ro yo don yo ka sakut no kidon ki khap ki ba don kam er ban le chu Paidbah tin re jaj bagi la yakhi umta ko me kani project sngo ba hendiat ka Sorkar ka la de ban ai kenja jingsai hendiat te halor kita ki nongrim ke ba Paidbah meli menta umtip kapisan pulut ke Sorkar ni pisan pulut ke company ru Paidbah 4 tip adu menta tigum kata ka we mo bagila ban pensai ba pet ya kan ka project ngin bai tingka ngin num kata ya kapisa Paidbah ni pisa Sorkar dei kadi ka company ke ban wan invest hadu lais pa leh crore it's a big amount but kebaar kan dei haban justify kan ba kani company kawan ki egi benefit mo ba nyo lembaga ni kajing wan invest yung kani ka company ti balai habi de jaka putaru kam dalong syaitan mo ti ngasngo katahi kat ban conduct egi public hearing haman ki project ngamtip ka bawahan ka ban numba tin re kajing pensai si Paidbah ngasngo ba ka Sorkar ka diban long kala ban kata ruti ke kumpi ong mene kala ban don ke jing pensuki no ha ke jing pentrikam ya kan gunu ke project ne tingan ngan bu kan ke jing klina ka menta iba kentamo ba ngi suthu ba ketu ka
Kitu ka jaka hapo yam kitu ki dolen nong kitu ki kini ki road jong kani ka wa jong kani ka yam dam ru ni suba kalong sensitive ba kitu ka jaka hadu ba ki don ki la don ki cap ki ba ka high court ru kelawan ban ai ki rulings ki jong ka be de ka tu mo ti hatu pi smo ba ka ngin pai sha ka CTE kamo ka consent to establish ka ba ka Sorkar kala ai Shaka Umyam Private Limited hakaba ngiyo ngilap tip ngi kat kum ki RTI reports ki ba green tech layo ban lum ka long ba original intent jong ka Sorkar hi ka de bakan thau kita ki 25 not more than 25 villas lani ki kita ki jaka ki ber hang tu hapo Lumpongdeng Henry hadin pede kinsa ki penkela yang e katu ki ong ba kanum don ki kanu kata ka jing snai kita ki jaka ndekin datang kita ki temporary kini ki camps kita ki barok kan dia ka jing pai ki jong pi khamtam ha ki jaka ki belong ecologically sensitive kum ka umyamo patu barok saudong hi hatu pitare ka Sorkar la de ban le asho da kenja kanun ko kenja research ban tip tikna ba shwa ban ai no ban ai why kan ga jakate Henry Postnam ka di ka ajlan pha and ka bala ban extend ru sha ka lai Postnam which means kendai Postnam she spartsnam sha ka ni ka company mo ti kalong ba shwa kin ai why ka hatu kamla de ka Sorkar bakan kan pek thu bha ga jaka kalong kumno hatu kala ban ktan em hadin habut ne kum kini ki ayu kan magi ki ong ki don shibun tli ki regulatory lapses kam ta mag bayde ba ka ju pentre kam ya ka an gan ha ka jing pek ka jong pi kum no ya sa an susuk banong kumuriu sai ain ban kren ya kani ka subject mereka kebetulan kami hari ni kapor kalau bau Paidbah suatu ni ya kani ka jingle jong ka green tech haba ka late ban le da ka hunger strike ban pensange ya kani ka project kani ka jaka ka teng ka Lumpongdeng ningkong ni ban suatu ba kani ka entire dam site ka bangi ong menta ka umiam lake kani ka jaka ka jong no first and foremost kadi ka jaka jong breu simet kadi ka jaka jong Sorkar namar kat kum ka jing suthu ba ka jing tip ka jonga ba ya kani ka dam ro ka we hi shadow stage fourth stage fifth stage bar khat ki kadi ka jaka bla acquire ka Sorkar Assam house nam 1958 but la commission ye to ka project 1960 do Jawaharlal Nehru but la pentreka 1966 de ka jingkali ka long menta ka long ba kei ka locus kei kata ka ikhtiar jong green tech ban challenge lani ban challenge ka Sorkar naga ban ong ba mla ban thao kanu ka project or ban le kanu lo ba ka tourism project hakani ka jaka namar ka sovereign state hi kadal ka jong ka bor ban pentrekam di kani ka project kat kum ka jing suthu jonga ka banyarap yo Paidbah yo babun balang kan ai kam kan ai jam bo menta kala ada lupa ka orchid lake resort kala ada lupa ang to te menta ya katu kalong ba kala ada lupa ka dot ka wala dap ha ka klat re da ka jing wan jong ka touch kani ka company babun invest ha kani chaka lesi kan pin thiang sisu kan pin itana sisu ya ka ri ka jongi namar nga simet hi nga soba ya kani ka Lumpongdeng kani ka kenten ko dang chumi dang menen porben shwangi tip ya ka entire area kat ko jinga thu ke temen shwa ya ka area block away ke badan kadam kiju ong ka yodam o ka yo khwan ki ong ka yo khwan ya ka pat kani ka center jong ge di thi hapdeng ki briu na ki thain na ka nari thor ban kibriu na sa sikini jaka chungi ti menta ka point kalong ba kani ka Lumpongdeng kani ka kente matang chumi dang mene kamde ka kente ka badal lupa na do ndain sa ti nga so ba kamdan ka nu ka jinge ban thau ya kata ka project hnrei le se kala bandan ka jing khonyo ala dan ka jing sna ki building ki ba he ai ti jaka belong island le se kala banta ne la ki don ki nu ki kinja jingsna ki barala banora jing mentoy ya ngi lesi kam nom don ka jinge te larangi menta ka jingkali ko mi kalong ba green tech ka jingle jo green tech
dah kebalik dah hunger strike ban stop ya kini project kini populist project populist idea ni kini popular idea lalu Paidbah berkhoi semua persya ya kini jingla jong Sorkar ni kini tangki ketukan ni boleh ba what is there behind the door ni ngimtip ni Paidbah ngimtip namar nga so khonyo khnia de kini jing le jong ki green tech ha bilik kilai dak ba shathan dara ki so khonyo ya kini jing thau ya kini tourism center kini jaka kidon kilat clean ti kila banle jaka NGT kila ban complain jaka NGT National Green Tribunal ladi kila banle sha high court biang mensyua kala dan ketua PIL 10 keba ya kini ju subject matter ba kidon ki jing sna ki jing thau sodong jong ni ka dam nomor hatu kapor represent ya ka district council but ka nakamau ba ka high court ka kintai hadu kata-kata ya ka district council nomor ka district council ka thau ki cottages ha hakte ka jaka ka bingi khot ka kare ka lintirim ki khot ki to tomle ne ha ni ka por ka ma to jaka te ka point ka long ba ya kata ka septic tank ba ka thau ya kini ka yeng ba thau ka district council kalong below the water level te jik sisa kani ka PIL ka sedang ka klam dei ka subject ba dei ka umiam ka subject hi ka dei kami na ka nan palok gidon kita ki hotel ki basna hang to hajan nan palok kumi ka shrong club ro baki to chei gitu ki jabai ka point kalong ba ya ini bentai badan hantai po dam phi khonyo lu ka dei ani phi lei hunger strike ndai ki bon ki ba ngide bangi mala beli film le hunger strike ki project ki kham long ta shu nda ban ya ka dam le ka da po dam le ngimla ban it is not a potable water ngimla ban di nama ka jabo ka jaban ka batoi ha ni ka jale shi pala ban kam dei ru ka natural lake ka dei ka artificial water bodies ngila bano ka dei ka dam ka shu thau tang ki 1958 59 1960 Ting ang so baka high court kalai ka jing maham ban thau ye ki yeng ki sem 1000 meters ha ka pasdang sodong jong to ka lake ka point kalong ba 1000 meters kamun 6 kilometer kalak ta jor ba hadin ma ka don ka jing khonyo bat ka jing ujor ha po yin shari khado ka wan sa 50 meters dangi ong 50 meters na ka high flood level kalamut shispa andru pondru put take a point kalong ba ladangi oppose ya kani ka touch project but ka ban sna ha ka jaka ka bala don lupa ka orchid resort ya se kalong ki ka bangam so ya ha namar ba lar fi oppose ya ka ya kani ka project jong Sorkar ka bala ban wala ya ki jimun toy ka bandri jongi ba sa boy ba sa kaleng saudong Pila haban oppose gitu ki project badan saudang jongka dam site. Kibuan ha ki project anum jer ketang ni. Lesi da kajing wan jongka ni ki project kalaban kata ikiwe ki existing hotels and restaurants ya kata ngam tibla namang adi tang lay person ko mga ong mane nganumong mga dew lawyer wan kren so start ko lawyer. Mereka point ka lang ba ka high court hi kala ai ka jing mana. Bat kani ka kamram jongka district council ka kamram jong ka Meghalaya State Pollution Board bahkan kit khia pakanum ai kanu ka jingmanjor ha ga ban sna thamai ki yeng ki sama saudong jong ka reservoir umiam reservoir Kulishbun ba ki jung pasno ki jung pi mentang le be chei Dr Benjamin mo Dr Benjamin ha kawai ni ki articles ka papila tho mo dangshen halor kani ka madhi pilon rai ki simbo berkat ki balong smutanat ba ki balong compare mo but ngisu thu ka wan na e ruhi ku bi nama pi long ko no hi kai pi don na ga jong ka pi smu thu kum ni ka jing itu ka jing yo i ga jong pi ka jing smu thu ga jong pi nang ta ka jing penwan dur ga jong pi mo ya ki kum no pi articulate kum ya ki kum ta ter ti habang ye kan halor kani ka issue namar ba ka dei halor ka kam jung o kai perthai ka jala ga jong ni kai dei ru ka don ru ka jing ya dei hab bat ka lat yo kam yo jam ju ki khun sam la ki jong ni but habang ye kani very highly debated issue mo about what would chief minister ru yai ban na ko ka posh ko ka buang ba kanu ka project ka bangi pentri kam ni haban pet thu ba ka de bandon ka balance nakaliang ka jong pi habang iman ra ikini ki project
kiban ra ka roi ka par ka jala ka jangi kumno ngin balance te but ka ecology la ni ka jing thmu ka jangi ban penne pensa ya ka mai mariang but ban pentik na ba ka numdon ka nu ka jing kta ya ka ka ba ya ka jing rospa jong ka maria ka jala ka jangi khublei kong iban ningkong yidi mun su thu ba kanu ko project ka bangi ile ban establish hagi jaka ki belong ecologically sensitive ngila mun ong kum ka Lumpongdeng ru ngidon kam ban wanra ya ka investment ngin wanra ya ka expertise ya ka technical know how jo ki brio bat ki company ki batip menta ngamnum sedang ban keren manu badai manu balaj henry la da fipe ya ka IHCL kepada ka company ke ban execute ban develop dengan ka project kadai jong ka Tata Group ketika company ke bela rembah hapo tourism hospitality kila done for many decades together but the pilot research content fin page ini ki videos ki content ki jongki ki properties ki jongki ke ba phila ban page for YouTube Instagram Facebook kumta tet pini iba habaka IHCL ka invest hagi kumkini ki jaka kalong very careful kalong kada page benia abha balarangi shna kumno ru nyimdei ban kta yaka mariang yaka ecology jong ketuka area hapo kani ka konflik mangidon min hakani film dapoi yakran kita ki jaj bila kiba kumno kin shna ne kita ki jaj restaurant kiba kumno kin shna renga shumudur haladi dagawa ngapej bakile kumno hakiwe pat ki jaka nga bodur haladi ba ki materials kiba kin pendon kam ngam nang ban ong ba bangi kempoi shidu syata ngil asu yakut no untuk haladi hi ngasu thu ba le si ki material ke bangin pendon kam kin lang ki materials ki belong ecologically friendly bodu ta ya ka mariang ka Lumpongdeng ka umbiam hi borok kawei ka de kawei na taki jaka ka bangi classify long ki classify kum ka IBA important birds area but ki jule ka census kadon ka Asian water bird census but ka international water bird census but haba ki le ka census ki jule hangi ru hapo kari ki jongi ru but haka census ka ba artusan ki ong ba umdei tang hapo umbiam kini ki water body si badan hapo ka state borok ka wei ki sim sample ki mla bande ya borok the umbiam plus other places how 25 ki ong ki don khat southly kita ki different bird species mo the how arkun rio belong the latest report badang mi dang shen ki don khat lai ne khat sau kom ta hi the ka jingi i ki jonga hi long lada ka wan ka investment ka badan ka technical know how mangi kum upat ba ngidon kam bania perkhat khendian mineli phai chiye minya kren minya discuss to minya perkhat khendian namar ba ya ka badai ban protest ngin protest henre ya ka ba nyimdei ban protest bat ngidon kam ban perkhat khendiat le si kidon pat dikwe pat kilat ha ka bang gila ban addressing the issue da ka ba discuss pak Sorkar phi ban su thu khendet yang ni ka Lumpongdeng issue ngidon kam ban li pha chu snam December 2024 how December 2024 ha ka artrik ne laitrik ka cabinet meeting ka balong ka Sorkar jella kila rai ba yeki government land kinda I on lease mo kanum dei show life ho snam kan dei no refo snam balada ka project ka ibyang kin extensa life ho snam pi ka rational ka dei ke ai ban le kata kipe ka internal rate of return kipe ka return on investment ki ong ba life ho snam ka duna ban I return on investment to ngin le on refo snam dara ko long byang ka project no ta ki Paidbah ba ka jaj ben riu ngin extensa life ho snam hindai haka jingi i ko jonga kong iban ngidi ban pej ru ba ki project kum ki ai kani kadai ka tourism and hospitality project the pej ki research findings halor kini ki jaj project ka return on average kadai 20% per annum haba kadai 20% per annum phimdon kam ban increase hadu refusnam life hostem kala byang long ngidi ban pej ki numbers te nai ban shu tang chu favor you know pikhot kum to ngidon kam kani ka view ko belong very balanced ti ladapi increase kum tu kansan but piang phila ban hadu khantai pho upajba te unpli namar ki Paidbah ki batip ba ka return kadai 20% on average ti kabut phimdon kam refusnam life hostem is more than enough balai phile kum dia khamdon clarity nak Sorkar henrek Sorkar kale kum no tang khanjat tayo hadin ka tu
ka cancel dia kontrak buat ibak Michael Sim ka mak ceprang tourism promotion group ka jong i hakaba kidon kita kijing shna ki jong i 31st December 2024 ki ang nang ni shadien gimdom extend chu pi kani ka project kami perthai ha ubnai Feb ne March 2000 hendai ka groundwork ya ka kala di nadu ka tu kapor ti nadu ka tu kapor la phila sedang balai ka sorkar ka claim involve yaki stakeholders baro fishipen mi blood kum tu itu kan use lalu nadu 2024 phila don kani ka plan ndon batip phila tip ni habangi kadang iki dot skin su thu mulu mala something big is going to happen tabangim tip ke ko to kapor tilada nadu ko to kapor phila don hapo jimbut tu PM balai phim involve balai phim ya kren ba upat ba lada phinde kumta phi pinsu thu phi batai phi hikai let's say kamnum poi sakane ka Green Tech Foundation hunger strike kombolong men hakani kan de hakata berupam bangasu thu ba kumki pat ba him ngidon kamane perkhat bah ka sorkar ru kadi menlong transparent mendai ban shule kum dia dada phila perkhat adu ningkong phili ban dia thu yangi ni di patba ni dan hok ban tip dada kadi makna ka government land ru namarka Asian wild bird census baka international wild bird census ki loong baham tu ki don sisa tigi migratory birds Hoi. Mo 140 water birds ndai as per 2026 census. Yang report kong iban itu ki number of birds ngam tolong very clear ki calculate kom do mo nakada namanga sungulungo bakat ka kani ka state ka jongi induna tangkum tu ngam dasu thu ngam ong baki baklan de kom do ngam dasu thu here ha kum ki calculate here ke ka balong interesting yang bat ka banga shim ka bang ong men ne bird species ka tu tengah thai ka long kare 13 bird species 14 and 13 birds ya ka tu teng ngashim ka tu ka first part number of birds ka tu ngam dasu thu ki calculate kom do nakada ngaklamong age pang ka tu okay ngin sepoi biang halo kita ki bentamo ka bede bat kata ka balance hapdeng ka roi ka par bat ka maria ngan poi be shi ba kit dor mo ba kit ngi su thu ba hadin ba ke sorkar ke lapan mi ka tukarai ba kan withdraw no ya kan ni ka project na Lumpongdeng kajing pensai kepada sorkar kalau ai kata kopor kalong ba mo ka quote on quote we are not bending we are listening kabamut ngi klem pin dem tdong hinre ngi pensha skor tio babun balang namar baswan pelong ini discussion ngla ya kran ya khana bat katu kat ningut ki experts kan tigi babun ki keli ba lada ka de shisha ba ka sorkar ka pensha skor ya ka sur jong upat ba kamjin dalashim khat arsni kata ka jingi sha thangan la ni ka jing ki wen la ni ka jing ya khle politics halor ka ni ka benta la ni ka jing ya jan jong kata ka election steng samoy ya ka sorkar ban pin kalai karai hatu kata ka de ka jing pin sha skor jong ka sorkar te pinapik ya ka habaga Green Tech Foundation kala le tu ka hunger strike nei ti bat ka sorkar kala ayo ya kanika min ong no kum kini kisenjuk jong kirang ba snong nei tu ki along kum ya sing lawan ong kum ki interlocutor mo ki ngi ong ki siang mo ne ki ya si kilong kum ki bawan hapdeng ban convince ya ka sorkar bahkan withdraw tu pinda page hak tu ka jing ka submission jong kini kisenjuk ru ki khem ong hanagaliang ka ecological point of view mo barong ba na marjong ka mariang ki ong ba namar ba ka jingmut berkhat jung upat ba kalong persha tingi don kam ban bu no swashi por menta let's say hakawai ka por la ka broader consensus mo lani ka jing ya mer jung mut jung upat ba babon kaya ha tingi sa ngila ban wan phai biang sakani ti ha ka jing pe jonga ka jing withdraw jung sorkar len ka jing pensange jung sorkar ya ka tu ka ban te ya ka tu hotel hau Lumpongdeng ka debet namar jong ka persyon upat ba tangba ngasku kindiat ba kani ki isu Lumpongdeng ni kadon ila ban pet ni ki mat ki babon mo marku milaong irang ba Alan West mene naka tourism ti wat ma i beladon haka tourism la aslam ila adon hi ka benta banyak hi ban persya ki kam tourism ti ikyong ru ikili yong lara longkum ni bangi ha banyak lebih supat ba kan kata ni em ki tourism ki wei pat mo nang ni skhmat tinah takada ngasu ba habangi pej ni ki usu Lumpongdeng di ban pej na kimat ki blong specific bet ya katu
lembat kimat ru ki bakhamlong yar mo ti kimat ki balong spesifik ya Lumpongdeng kedai arteli kwe hagaliang jongka mariang ecological but kwe kedai ka hydro project ti lada ka Sorkar ka ong bakalap pensange ya kanika bante ka Lumpongdeng namar jongka mariang mo lada kalong kum tan ngihap banbu jingkli kan lada ka Water Prevention of Pollution Act nang ta ka Environmental Protection Act kiklemla ban pensange ya kanika project bat lada mentabat ka pensange namar bakta ya mariang kemud kani ka pen iba ka don ka space lagi ka don ka jaka ya ka Sorkar bakan pen bhashu ya kini ki an let's say bahkan long ke ka upai ba baro unsuk jengmut manum don ka manyaki let's say what kita ki project ki bangi ong ki B2 ne kum kani ka jingshna hotel hapo jongka 8000 square feet ki bagi ong ki B1 tang bagi bodon hang ka item nomor pra jongka schedule jongka Environmental Impact Assessment Act ki bala pelat yaki naka public consultation let's say kum ikini ru ka Sorkar kala ban amen ya ka bahkan wanno kata ka public consultation kenapa kan long transparent ru ka sedang nei tili si kala ban liak kunta kala ban adab ikitu ki an mo telada kadai pada baka yaki au baka pensange akani namar jongka baka namar bu Paidbah ula sutanat ne kala don kata ka pressure mo tibat piong baka wan kata ka election ka by election le si kita ru kala ban don ke isu mo ngem la alen ya kata tilada kalong kumta kamut ba kadon kajing ka divide kadang don ken hapeding ka Sorkar bat kita ki environmentalist mo ti kamut ka Sorkar kamlong convince bakani ka dika ecological issue ha tela kalong kum tangan poisya kani ka wika issue bolong specific kalong poning kalong bakadi ka jaka jongka dam ya kani ka jaka kamdi ka jaka bala ship ka Sorkar da ka batiet direct purchase kadai ka bala long ka compulsory acquisition ti kamdei hakani ka compulsory ka land acquisition act jong arjar khatlai kadi ka land acquisition act ba khamrem nei khat prai nyo pusau ti pendape ha ka tu ka act ru ya srim kani ka bathamai arjar khatlai kalong ba haba phishim ngunu nu jaka kremendi ka public purpose ti menta ka jikli ni ong ke ka public purpose dangi ong employment kamdei ka public purpose ka employment kadi ka public good mo ne bagi ong purpose kamut kadi kata ka ke ka ba upai ba ulong nong kenti mo marka employment te hoi ka yarap yu Paidbah ni kamdi ka nong kenti jung Paidbah te susu kilabun ki ruling joko Supreme Court ki baong ba phenum la ban supen kala ya ka tu ka jaka ka ba pila shim ling ba ka compulsory acquisition kamot ba ki Paidbah ki haban ai be ndi ba pisu thiet niki ta ka tu ka da ka jingya suthu shimat ma ti ba phin supen kala ya ka purpose jong ka tu kamdi ka basuk te khamtam le haba kadai ka projek ka jaka ka badon ka projek ka brang trikam te mdei boong ba ka Sorkar kla shim kamla pentrikam ka penrung ka land bank mo kadai ka jaka ka badon hapo jong ni kapung ka badang dei hi shi benta jong projek ka brang trikam ti hakita kiliang tinga suba larangi ong ba ka Sorkar ka shu pensange atang namar jong ka pressure ti ngamsu ya hap nya kata ngamsu ya hap kata maka ni ka projek karang trikam tisakoi kadam por bathau ya kani kadam por bashnai ni kadam katnu ka lifespan jo ka ngatrai di tang de haki spas nem mo tikadi ka jingsisha bakata ka lifespan jo kani ka badak spas nem ka khem khen pra ya ka katnu ngin pinjabo apan bar ka jingjabo kam di tang hang tu hadam kariru ne kini ki nala ki bawan na kita ki catchment area baro mo ki batut ka wa ka penlang tu ti ni haban kenmau kata balada kani ka sedimentation kabun ka cingam jong jabo shoto ko yam kabun kan ba me ka jaka bakan chim ko kan kham duna ti kitu ki machinery mo kitu ki turbines jong to ka damru lesi kilawan irut kilawan sniu ti ha ka jing su jong a kalong ba ka jing yakhi kalong ka badai lada kata ka jing mut jong ki kalong hangnu honoru ni kalong ka badai na kaliang ka mariang ru diri na kaliang jong ka dam ban ha ka context jong ka
compulsory acquisition. Long dangi perkat ki long ki don shibun teli ki benta ka bai dei bakan ki project ka ba kum ki riu Paidbah hi mo ki bam da tip tikna ya ki an ki kanun lani kum nu ban pule ki rulings jong ka high court lani ka supreme court kan khamshim jen jar hi ya ka ta ko phi ki ya thu mantan ba kadang dei ka jaka ka badang pintre ka me ka project hydro project te bat menta ka Sorkar ka thmun ra se ka ni ka bai ka project mo ba sa ka bai ru ka ladak hatu ka Sorkar ka withdraw shane megan project namar ba ka dei ka jaka ka ecologically sensitive lani ka dei ba ka ngap ya kata ka pressure jong Paidbah mo ti mentang nginya poi bek nginya kren namar ba kum ki rio Paidbah kan kes ngan khen lang jong ha kata ka thup mo kum ki rio Paidbah because ngim don knowledge ngim don jing nang jing tebe kham tam ha ka be dei ba kini ki agreements ka jing soy agreements ani ki legal aspects ki be dei ba ka ang ai kum ta kan the jin bala don ki khot jong green tech ni ka por class tunat kata ka jing kren namar ha ka juk ko por ni la manyo ka jing pensyai jong ki mo ka ai ka nong rim ka ba ki persyai kan ki project hindi ki la pen pau ka jing bamla ka jong ki banya don benta namar ba ki the court ki ba don benta tu jing shat ngan ki ong ba ki pat la ban ni shim benta mo kat kum ka advise jong ki doctor te kami le kata nginya peteng be ya kan ni ka jing kren ka jong ni namar bang kwa ban focus ba kindiat halor kini ki agreements mo ki ba ka Sorkar kaya soy but ka umyam private limited kat kum ki court ki sla ki ba ngilayo ban lum lingba ka Green Tech Foundation ka tu ka RTI ka ba ki la file kum ki rio Paidbah ngim das ngau thu than ha bang ye puli ki tu ki agreements nama ki don ki legal aspects ka ba mangi hingi num la ban tip tik na mo Henry hatu ka long ka ba ngas kwa ban kili kan ye iba kenta mo lada ki kala emba ai ka tu ba Sorkar ka ong ba kin kala bang ye ka tu ka agreement ndai ka tu ka Henry post na mi yes ti lada ki le e kata nama hatu kat no por pe kan shimban pen kalai ka ta original ayu intent ki jong ki kumbong iba aran west mene kamdan ta ka clarity ke what exactly was executed between the government but kanika Indian Hotel IHCL Indian Hotels Company Limited. Hotel Company Limited. Indian Hotels Company There's no Limited. clarity. We don't know what is being executed or what has been executed. Te kat kum ka jing suthu ka sudan me kata ka intent mansnai ka ni ka project. Te ka point ka long ba lada ka namar kladan ka ni ka jing persya jong ka green tech khamtam ki katu ka ne ki Paidbah ka nomong majority namar ba ko bang ep mene I do not know if this is a populist idea to oppose or whether it's the idea of the general population jong ga dikasi jantia namar ngam i u Paidbah na dikwe benta jong ka dikasi jantia bu su thu ya kanika jong persya te ko mang ep mene ka long ba kadika ecologically sensitive area ngamla nga nomong ba kamde ka besisha kari besisha kata namar sisen hi bakaladan kani ka artificial lake ke jingri ki la dan bet ki sim jai pi jai kin dan bet te le si ni kum ki ba e ya kamariang ni ko a he be kin ne kin sa te henry ka point ka long ba kani ka project ka de ka bala dan lupa te ka umiam lake resort kani kala de orchid kala dan lupa de ki bon snem hakano ka don ba ka Sorkar ka yo ban long try to ka chakaro nim su tho re Paidbah tip there's no clarity te namar ni kumanga jutip sha ka de ba ka acquire ka Assam State Electricity Board namata ban generate hydro electricity te kumang iba kid bok ma kid dor ba ka purpose jong ni ka project hi ka de namata for a particular purpose to generate hydroelectricity te la ban divert no eta ka intent is a very big question unta ka point ka long ba Paidbah hi su thu ke ga ba mot ban sna hai te bentai boy ni khot ka Lumpongdeng ko bo e phi mane Lumpongdeng ka de ka kan te ka shumi dang shen mar min sha hi ke ni te be ko ka khwan te min sha le ka don ka yo khwan to te ka point ka long ba mane ka jing kli ka long ba ka no kan simpor ya Sorkar ban klaya ka ni ka agreement te ka jing kli ka long ba ke iba ka Sorkar ka le sop bat ka Indian Hotel
company limited ni ngim tip ne ki Paidbah ngim tip lesi kadi ka kamram jo ka sarkar ru bakan pani ka transparency la ka kwa ka jing senya jo Paidbah ti shushu agani ka po ngana ngi fiba kila withdraw ya kata ka intention ban dan kanu no ka jing sna Haiti island ti ngila di ban hun lang ta ngila di ban kut ka subject ang ta ti la ka don ka ski sports or water sports ये बरखान जैसे कला अपने आशा शख्मान नमर बनता है कड़न का तो का water sports हम तो कि सिपाही की परन काम ये तो कचका तो का point का लॉन्ग बा का सरकार लड़ा का थमो लंग ने शख्मान बन ले कनो बा हकनी कचका हकनी का orchid lake resort perhaps का दी बन long transparent के Paidbah उला दी बन टेप तो शुशु नस्कों बा का district council lu कड़न का stake हकनी कचका मार mensyua ngala jukaran bunsin ba wadu engineer jo ka Assam State Electric City Board u ko khwai do khang to u haban kadang ke agreement ke bang ba phi haban pan permission na ka ke na ka UK Engineer Hills Autonomous District Council haban pan permission te ka appointment da ka long ba kadang kata ka jing skap jar jo ka district council kam tib balai namar kani ka sarkar ka le kala peran kami di jaka ban snai ka Orchid Lake Resort to ndan jing ujor ndan jing persya tikila mi bon ki hotel sa to ki jaka to sa saudang jong to ka yo ndan jing persya tile se ban persya ban bakan continue kani ka project na so bom so ya ka long shiliang phi mo long ka long le shiliang kai kalau le silang kan ngamur kadang ka interest jongno kan ban persya ne ban shu walk jap nama rapor basna ka yakni ka Marriott ro apo kan ka jaka jong ka Shillong Municipality Board keladan tu ka jing persya la bon stem ha kabla i kongreng prem tu support yes ting ngidon kata ka tendency nei ba ki katu kan ne ki ba hair spa ne si kila ba ka kata ki interest jong ki kila ban le ki ban shu walk jap ngidon ka habit ban oppose for the sake of opposing nilong miti ki opposition political parties kan to but you oppose back kaya ngaso ba kadi bandan clarity kan ada nang ni sakman ngasui ha yes ka ika baikran ni ben mene kan sepang kan ni bangai ya syae ru nani mde ya ka jing ong jing event ba kan ka IHCL kadiga company belum reputed the Tata Group and hakanika issue kedon artily concern mo concern number one we cannot deny the fact that jela jungi bangi promote tourism is nature based long modern si ong iti perlok jangangi hangning imdon Taj Mahal imdon London Bridge kai baki beri giwan sini bakring ki ketika Mariam ti kajing ki ru kalong valid it has to strike between this balance between kan ecology but economy te hangni ki tengku kini artli ki interest kawai de ecology kemariang kawai ka sarkar ka le kamni ka perkhat ya ka ban thaulat ban aikam and aijam ban latakawan ka touch definitely kan don ka benefit di brio te kajing kelim ta ba mi sakwe kalong ba ong ini ne hatu ka sarkar ka pensange no ya kanin nakadaw ba kata kadon sisya kata kajing sisya bakan pensniu ya kemariang ne ka pensange nomor ba pressure u public ti iway bangabot ban nang ni kani ka group IHCL way back haka snem arajar apuar kila snai kani it's called kani ka patia framework kadika guideline jong kanika company ban promote ya kanika sustainable tourism te hapo kanika framework kidan ki pillars jong ka ki ban gain number 1 kadai by aim jong ka kadai by 8000 laipo it will eliminate kaniki single use plastic haki properties jong ki broken kaba ar kadai it will 100% reuse water kabalai ke day 100% hadu pendapoi uni usnam 8000 laipo baro hakin ki properties yang ni touch kan IHCL kin adopt yang ni ka renewable energy tigini gidi ki fi ko mo ngi ben ne kan ka company kam de ka ba shuwan gun tu it's got its own menta framework ban guide ya ki properties yang ka touch kan ndai tang hang ni anywhere ba kin move towards
environment ru. It has to be ki properties jong ki gindai ban long environment friendly kan. Hoi. Ti kila don lupa. Kata kila don lupa gini ki framework. In fact, if you Google, it's all there. And sakawai ke ba hapok ki pillars jong ka kan, ba ke mention ke digan ka social responsibility. Haduk menta kan ke touch group IHCL kalau ada train throughout India pemalai sanggut ki kena samla kiba long andong nu kiba don kam don jam ban yo ban ai kam iki kabak hadu kabalong very important ba barok haji properties yang ni ka touch kan kila long 100% kila yo certificate naka earth kan ni kadon ke agency ke ba certify ya ki tourism sustainability measures kan ni kalau ada certify ya barok haji ni ki properties jong kan ni ka IHCL ba kilong environmentally friendly ti kata kan bang ong ya fing ong ba bang ini mentan mengismu bendut ba yo ki khang no mo yo ki ong toy kata ka isu Lumpongdeng hadu mentar ngim tip mo hadu kat no kata andre ya kata si bahkan set up ya ka ni ka hotel hapo Shillong ngareng ngide ban ya menjur ya kata nomor ba kan ai kam ai jam he meneng kadang dak phone siapa ngan wanang ni na phone ni idariti di badan hapo rikenjai min siapa menta i head ya ka department hapo maril ngakling ong teng mo yo dei siapa ong ki Paidbah ba yo mai kam ai jam te ti ya tu kana mi ong hang te umduna ya san phone ru phungut ki hena khasi ki bala yo kam ti as part of this agreement happening ke Sorkar but kani ya ka bang shutip mala but kani ke IHCL because kilet lembaga tu ka PPP mood kalau ada lupa hang tu ba about employment ru lembakla imat ya kini kam ba syapo ka kenai 4% non managerial post and all that can prefer ba jadi kena ki jongi anchu benrang diat tang gitu ki post ke ba le se ngimpat don manpower pala te kata kadang kira sin bangi don ki brio ki kena ki jong ki kena samla jong can favor which way ki kena correct me if I'm wrong namar ba kat kum gitu ki kat kot kisla ki ba yo leng ba green tech kat ko agreement ko piong pi ba ya sign bakila ya soy halor kat ko bentamo kat nuot ki kun samla kin yo kam hakani kani ke category piong kendai 4% but it's not mentioned not only this agreement kan no agreement baka Sorkar ka sign PPP mode kalau don lupa tu kalau don lupa ka we condition ba kini non managerial kinlet kilo kam bun sen kim jo ai percentage kama ka don be kini ka jing su thu but kalong binding kata ru balada yakini ki post hak ba ki don ki locals in this case ki khna jungi khasi jang tia garo ki badon kin prefer shwai ki locals be tam ki jaka ba chona some top managerial post hak ba hadu mentang ni padon manpower ki ba biang te kata ka ya sakwe ka policy jong pi hapan sungthu ya policy jong kini ki branded hotel ki bahaya ne komenta la da touch kawan ni ya ki post manager ni kimla ban chu thung tum tu batang ba de local kin hap thung ya ki bri ki bla don experience hapo touch either sa Bangalore la ni sa ayu ki bla ada ban complete ya ka license ti nak takadaw ba tentang haki post bachelor kim pat dayo bhai khasi number ba kim pat don experience three hapo touch namta that period of which means kada kim dia ma ba kendok kim dia ngas kwa ban smooth ho itu benta that means kinum tho here any particular number kin shu e blank be gum to kin hadian habur kin salaban Kenya kata ka jing bon kat kum kini ki MOU seperti sign kadang nomor ba pendala ban ai udah specific number la fi ai number kambut fi don kam data ya ka bangim don number mi ne some baseline information baseline data na utu fin collect number jela femla ban le kumta tika sudon be kini ba ki post ki badon ki khana jungi ngin yo ki post ba 4 la barka ya as per the policy of the company tekan long kumta ki suki pan ki khana jungi ki la ban kiu kolong ka jungi shafi kong iban ka kam hapo just 1 minute kam hapo tourism but hospitality ka de ba air and highly demanding teka issue kam dai ba phin yo ne phem yo ka issue ka dai ba mangi ko mi khana samla ngi haban long ready endurance kan yes bakit do fi ko yang bang ya kan mentani baik lah mention tanya ka employment kita terter mga kan mar mensiap senam kan ka budget session porque wan ra ka amendment jong ka investment act
Tingi baru ngila ya persyak ya ketuka land bank creation mo. Tingaru ngala tho hi ya ka artikel horor tu kan. Tingah kemau ngala kritik ya ka whole policy whole act mo ngaklempet yang ketuka land bank. Ti kata beki ong ken ai 90% hakini ki kan phase out over to 90% ki kam. Ti pendapat yang tu ki ong ba kawai kam di ka mandate mo. The pipet ya ketuka act kan. Kat kum ka act in lit mo, kat kum ka policy jong ka government, kat kum ka investment act. Kam di ka mandate ani kam di ka an ban hap ai kam ik local ni ka di ka incentives. Kinyo incentives dari ka ai kam ik local. Tang ba ka local hang turu kila define ba ki locals ki di ki domicile of Meghalaya. Tingim la alen mo, ngim la alen ngila long hoit ka prathi kala ya chkhmat. Ngim la alen ba jing start jing ki department jing ngi dei hi kita ki tribal areas. Ngi kwa hi ya ka interest jong ki indigenous people nei. Ti mental ringi ong ba pin I incentive yaki bakin I come ki locals. Ni ki locals already define how to ka act baki ki domicile jong ka state. Ti kan simpor ka no ban pin yo domicile permanent certificate. Let's say 10 to 15 years. 10 years. Ti suki ngihapan kritik te ngawan na ni ka liang ka kritik niat mo. Marki habdon ka kritik ru. Ti hatu kan long sha ka benefit iki indigenous maringi pej hakum haki cement factory shalom shnong mo kamdon kat ka babun hi batre kidei ki panabar ha ti bat fi kawai ru kolong bang hapan perkharu ba laraka jingyo kam kadi ki domicile but phila ban yo ban long domicile within 10 to 15 years ke influx issue ru kan don phinum la alen kata nomor ba kibri ti ya BM sabadan ka kam ti kata kadi kui ke issue bangi haban pe ta khmat ka bakham long critical khindian ma ti tagrau men yang ong bakadon kani ka Lumpongdeng ni ko yam ni ngidon ki art long gidon ki mat ki long specific ya katu te kum kamariang kini ki bird mo ke biodiversity bran Lumpongdeng nang ta bakade ka acquired land kemudian ya ka hydroelectric ti ding ong ya ka konteks pa ka bakham yar pada ngimla alen bakawai ka jaka kebolong haka tribal area but kawai gadi ka kani ka bangi akran ke investment ke employment mo ta kabari baka jaka iban kenmau ba ngi kumbangi di haka tribal area ngi kwa ba banya dai ka jaka ni ka jaka kala di sibenta juga identity jungi ti hot ka land transfer act kala khanglat bafin di ne bafin lease ki jaka jungki tribal siki non tribal ti tangbak ngalah thot artikel micap senam ru por bang kritik ya to investment act ngong ba kum bakalong hakati ka kui ka case haka supreme court mo Samatha versus state of Andhra Pradesh hang turu ka land transfer act ki kalong kum ni hi makadi ka schedule area under the fifth schedule tika ong kum no ka court ka ong ba katu ka land transfer act ka ong ka jaka kamla banit no tribal person non tribal kam cover ya ka jaka Sorkar. Mak Sorkar wala kadai kata ka juristic person na kai bakam di ka tribal, kam di ka non tribal. Tihapor bakami ka land investment act makini barong creation of land bank by direct purchase. Fi kam di by compulsory acquisition. Bar compulsory acquisition phab ya kum ki kendon jaka land acquisition act. Dar phipa ban ai ki PPV ru phab yo consent nyo 4% jeki Paidbah. Phipa ai ki private phab yo consent 4%. Tidak direct purchase kemud Sorkar kalak ban lease kat kebamon kan long ling ba ka tender kan ti takrau tu ko ma ba ka tu ti ngia ai persya ti kila askara tinga sumbang haban kritik ru hang ni ya kan ni ha konteks jong ka tu te namar ba ka tu ka askara March 2025 tingi ba ni ka jaka ka baki ai jaka IHCL ki ai December 2025 ti hatu ka jing ai jaka jong ka MECL syaka MTDC syaki hatu ka dei namar ba ketua land bank creation kala feel hi ya ban kritik kata fi ti sakawai habang yakran yak HCL to ti ngam pat da research pa yak HCL tamanga kilai ong mo kini rang ba very reputed company kadon yak kata social responsibility mo you tangba ngasnguru ba ada pipet yak konteks ke investment kan tingi ong bangin rose pa mo nai ong tang banyu akam te bangin rose pa ti bangin ruspa ni kamut ki beriu jengi kiap yo pisah hapla but suki ki hapla ban investi dala di in chuong bet tang ki investment ban maru kam dei
Larangi kwa bingin long sya ki beruspa. Kemudian ki investment i habla na ledi. Ti hatu ka jingwan juga ni ki giants. Pemla ban len kan kini nak ki small time tourism ki jong le jong. Pila ban ong baki balik yang tu gidi tang ki high end. To. Ti high end baknaru la rakam don pada tu. Tiken hap sa ki local ayu jong ki jongi ya. Kedai. Hoi, long kita nak kita ki bentang mo ki ba pilawan ra kum ka investment act kita long ka ba ki Paidbah hi long kinum nang te ban kinum shempang kum no bakin connect the dots kan ti kong kwa ban jam shu mo kan ban yo jing pen shai shu holor kan ni ka bentang jing sha the day badan someone from the tourism department kan the bahar because kin yo ban ju bahar kan ni jing kali namar ba ki shuong ba kila sign ya ke MOU bat ka ISCL Tata Group they ngakhlem pa yo puli kata kadai tang lembah kilat pathai ku bor ke bang tip ba kila sign bat ka ISCL kat kum kini ki concession agreement pada ke ba la sign pada ke Sorkar bat ka Umyam Private Limited hak tang tu kumbala kedau de ki kat tu kat ning ngut ki legal experts ki ong ba kajuk ka company ka job ya ka tender a bidder is it possible ba kata kajuk ka company kan de ke SPV ban implement ye ka special purpose vehicle kan habdon ka society ka ba ka ki bridge of Sorkar kin dan dekat ban petrikam ya kalong belum tiga lafai Umyam Private Limited ha bakadon ka special purpose vehicle baka Supreme Court kala hukum badai ban seng but katrikam sesai kato timta katu ka company ka part and parcel of that company it's a separate entity but the money the amount whatever money is to be contributed by the company which starts the project it cannot be a same not by the same agency kan. Correct me if I'm wrong mo yo kadon mi kata ka kendon hakian yo ka basya ki bakin ler ka tangam tem mo tang baka ka ba ngakwa an bo kali ka long ba which Green Tech also had raised in one of the interviews ka long ba hakini ki agreements ki ba kalay soy hapren ka Sorkar bat ka IHCL ringkat ka Umyam Private Limited ki ong ba nowhere in the agreement baki yo ya ka don ka signatory jong ka either maybe someone from the Tata or maybe someone from the IHCL kamdon kanu signatories and they kadai bitang ka Umyam Private Limited along with the tourism department kalong possible kata nama ka SPV hi special machu special purpose vehicle hi la shna bi thik tang namata katu ka project mo katu ka project kat badang don tu ka project phiru phindon kan za akut ka project phiru la resolve no kalau bi thik katu ka project hinrai ka pisa pada ke investment pada kala ban wan na way part in this case IHCL lada ka project jong state government rule let's say kala ban shna SPV tang ban chu execute dia ka progress itu ka project nak kata ka daw hak tu ka baki ong ki Green Tech Foundation kada ka very valid point baki kedau ba kumno umdan signature jong ka IHCL hinrai nakaliak jong ka Sorkar pada ka Paidbah ya ka special purpose vehicle but SPV nak kata daw ki sign back maki hinrai ngatrai in bigger documents ya ka ba let's say ka Sorkar ka claim share nak kata menang sedang don transparency in bigger documents ya ka bak Sorkar ka claim share ngim tip don yu hangta but kata ka document te la tikna back bak signature jong ka ICL ka di bandon hinrai ka to ka SPV kam dum long valid dia ngatharai ka Sorkar kalong noong kumdo ka share information kalong dubious te wo ang tin selective kalau hot ki ai ke baki kwa ban ai kini ke ngathai some of the main documents kim pat pen I hadu manta na kata ka daw mene pon Sorkar ngong em Lumpongdeng ke si kam pat kod kata ke original concession document agreement kita modify ya kata contract kata agreement in what way can modify what are the technicalities what are the legal aspects kaban wan hang tu pi takadaw le si ngidon kam banang yai ya keren halor kani non kam man follow up kan ka Jakaru ladab ai baro syaka IHCL kin thup ya Lumpongdeng minta kumno ban simbiang tu Jakaru nomor ba kini menta the major party kila ban ong philo ong kum tu mentu ubnai mentu usnem minta
pihak ban le da kum wei pan le se ka ja ka reputation ka jong niru phi bat kum do kata ka investment climate hapok ka jala ka jong phi ba phi kla kli trong kum ni chi teng phi ong ho teng phi ong teng riu teng lai pho ha kun ko community kam kum ni ta ka daw long ngidon kam ban da yo jing sha tenga ra kwa ba ka sorkar jala kan dolang really transparent hakan ia thu yang yu pat ba don ayu hang ni ke ka bam don bangine su thu bangila me rai bha nang ni shakmat ki ong information is power cannot make decisions without information ni hang ni matang ni kum pat ba gin mai su thu pha nama bang ngang ngej ba ka tang bun ki ka ba sorkar tampak pen in public kum pi ong ka don kam ye ka jing penchai te genesis te benu ki sign MOU ai ngi kata kot kesla menu ki float tender bakayo kata ka private give us show us these documents kenang bakung ki ba ngila ban penwan dor ya kata ka jing smooth ho ga jongi ken mo ti namar baka por klaya nga shukwa ban kali gani ga jing kali mo na iwe na preng jong pi nginya kai mementa halor kini ki jing keno ka ba om dei tang katu kat ningut nak sorkar kila keno what ki seng ha kaliang persyaru kilawan raai kani ka point mo baka don ka jingle politics ha kani ka jingyaki ka beide ba Lumpongdeng maybe the original intent jong a green tech along by purely ecology ni banyada ya ka may mariang ni ka Lumpongdeng Henry somewhere down the road keladon ke jingya clear politics sang tu kumpala keno de keliang persya in this case both TMC and Congress has said it bluntly pa ka VPP ka temu ban hijack ya kanika issue kat kum ka jing pe ke jong pi mo someone from the tourism department someone from the legal background kum I nohikai kum I observer ke ka jing ka jong pi tu pi sngo shan em ba don kata ka jing temu ban kni lani ban rong no ya kani ka issue ban knang ban rong no issue namal ba kisnu tho ba ka election kala jan ta kim be kan du ne kalong ba sai ka duna ne clarity te long ba ka sorkar kan la ban pensai be ya kani ka project supaya ba te lada don du hol gini te uno macam kabur udon be te fi kom political party berokhat ladaki dan sorkar la susu ginom tu ni lagi badan sabar sorkar ka kalau no kalau normal ya ki ban yo ino isu iban mungkin ka isu jangan ka kes pemta baris ka green tech ni kembang ya fin ni kalau valid kom race no ki isu nomor ba ngasa om ya sistem ni megalia ni tourism ka nature base tinggi ni kuat ban ensure ka dia don ke balance ke of course kata kam yo jam ko don hi ndai nga di wi breu basi keren ni kan ba apa deng kini artli kamai bat kamariang ngabu suai kamariang tu ti ide ban pe thu ba kini gi de ban balance ba kan ti kum hakan ni ka kesu green tech risk ya ka issue ke balong genuine issue ti kata hi ken lada kam don ke jing sai ti upat ba kulmar dan upat ba la persya yang ni isu tersebut it is natural for any political party ban pile on hakan ke isu kan yes ba ya ita ni ko potong ba kenta lalu benar kentho kendiat ya ke green tech nasi kadan sedin te henry nga sukwa banong kendiat hang ni ba ni hap hi ban yero di civil society nasi ngidon kami ki civil society ban buat kerja ke sarkar nak kapor and keep on the good work, the good job, and but kibun ki kam ki ba fiton kaman le, apa deh ba environment. Nah biaro ya ka green tech nomor ba la trace tom ne ka badai ke ne ka wa amkra, but station on stoin du ka wa ka ba ki dan kti ban pungkhoi. But lese ki dan kti ban pungkhoi duat ya ka dissertation ya ka wa ya ka ni ka umyam ya ka dam site. I think it's a good purpose ma. Tiada hak badi bak Lumpongdeng ni kamdan ke clarity. Upai ba hi sutho kumong iba aran was iba Benjamin ngimyo ki kot kisla bat mentan hi kelish pang ke SPV ngamla banjuba nomor ngimyo ngamtip ke jingete apeng ke Umiam Private Limited bak tourism department bat ke jingete apeng ke tourism department bat ka ICL we don't know
te kan sa kapor kan se tho hi bat kini kin sami Paidbah lon ke ka jing shisha tenri khindia halor ke di jing kren ke jong phi ka long ba lesi ka Sorkar ya menta ka keep in abeyance ya ni ka matter namar ba kasko ba kala suthu ba kala long political khindian but shua ba kan blow out of proportion kala the umpuja no lesi kinu nu ba kwa bande politics la the umpuja simorti bala thanda menta la withdraw ya ta ka intention ban le in to Lumpongdeng te ngang sko ba ke ba Sorkar ka le ya menta ban pensage ya kani ka jing huri ura ngayero hendai nangni sakmat ka Sorkar ka dei ban one ka dei ban bear yaladi ban yathu hok ikijing sisa bat kanusnem kata ka jingate bat kanusnem ka padang dei ban ya sakman namar kum ka jingong jong iba kidor ba kato ka investment mo kato ka baka seng kato bandon ka land bank bakila ban thiet directly menora ka project be bagin thiet directly ngang so bakala lesi ka adon ka jingwa kejat khandiat iti benta je kani ka baka IT shaka ICL lesi ka dei ka wei ki benta ban bakamla su ban thiet directly what cannot be done directly they are doing it indirectly te nangni sakman ngaso ba green tech please don't stop your good works go on but so far this kai bang kren mene bang kadon ni sa silindet kala ban long political ru kala bandai namar kidon ki ki hotelier ru kala ngta sen bagawan ka project ba he kala ban ngta ka business jo ki ndri ngaskwa ban kod khindian namar ba ka state ka jogi ka produce bon ki students ki ba pass na po Institute of Hotel Management na po station Maudiang dia but haba ki pass nang tai ki di batwet ki litrai sigi ki state ki hotel ki ba he ka jing seu ka long ka baduna parat don ki ba yo tang nyo ja don ba yo tang pra ja ki tre po Oberoi 5-star hotel ki yo less than 10,000 handai kai ka pisa bawan po kti but not even enough to pay their rent te ka don be ka jing sosak jong ki ni khna ki jongi te lana ki one ki hospitality business let's see ki la ban tre ki kam kum ki housekeeping ki front desk ki bon bha ki kam ki ba ki la ban yo let's say ka dangni sakman kini ki hotel ki bar siu ka tulok ka ba he khanam ki nan ka ba ki le cha ka wi ka banta jo ka state ban chale be jot ne ban chale ben ka yo ka kot ngas we ha no ma kong piong pimo ngi don kami ki civil societies kini ki environmentalists kini ki kunhon ki ba pe ya kamai mariang na mar kat kum ga jing su thu ga jonga ka long ba hashwa bakin mi khmat mo bakin persha ya ka to project ki lale ek study ga jong ki because most of them ki dei na ka ki don ni ga jing nang just start some of them are lawyers some of them are researchers kila ong ki lale ki studies ba kila shem ba ka to ga jakahi ka long kuma ka long mentahi ka long very sensitive watla kila don kila mi kita ki businesses ha kita ki root jong ka wa ru jong ka lake ru along kan kta te hadin habut te banya ka baka hadin habut kan kta shu kan ka lake ka bha bangi pinsange kan ti ki itai de ku piong pi ka don kam ki civil society ban wok chat ya ka Sorkar nak ka posh ko ipat Dr Benjamin yes sha bang ai ka ya ka jubat jing ke link su at khandit bo ang iba tentam tan kalau babun kini ki batre kini ki properties bahe ndai hakaba kod hi kimi nang tu kisen kam la jong ti itaru idi i aspect iwa ya ibangem de ban klet to let's say da ko ipat ka ski nang tai topic ban jubat jikli ju phi kong iban phi man su thu ba hapo jala jungi mentahi the only principal opposition party kadeka BPP the voice of the people party umgan da ko ipat ka party mo ti hendai phidi man su thu pat ru ya ka jing sngo jong upat ba halor ki issue ki ba kum kale ti ban ngaju ong bai bu upat ba khasi panar jungi ulong bo song shet bha ukloi ban song shet ukloi ban paja ha ga ju ka por kloi bha emotional ki ba kan tam tan khendet mo ong iban house name 1997 kami ko ka party mo dikot ka People's Democratic Movement PDM mo ti hau khandai pu pra ka por bolong 1997 kabi kan mo ti 1998 ha por bolong assembly election ki job baklanga line south liki seat
Henry jayu ikani ka movement. Hak tu kuat ki Paidbah ki song shit bah ngadang kena ngadon class 11 dan class 12 tu kuat. Ngai ki Paidbah ki song shit bah kat boong dan te ka biang baik ka yaj baik. Ki job election in 1998 line South League ki seat jayu pitip 2003 merge baka Congress. Pi nang ta pada kami ka khnam. 2002 nangam bakla nga hapua ka jingilam jingi bak pol. Hak tu por rugi kum Paidbah ngi song shit bah kasih penar. Oh nang tingin pen kelalut barokhat menta tingin change tu barokhat ginwan ra jing bha ginwan ra employment ginwan ra gin pen kelalut ki kot khubor ki puang akan mau ani ka puang ngala kham kan mau bang long la kham long interested in politics ngala college ni ka por bang puli bhai gini ki headline si gini ki news content hai ti pa ban ngaru ngasngo fi kong iban ngalik iski jingilang jogi ni khnam ka tu ka ditli ngaru ngasngo menta je ka jilla ka jungi kan long one of the shining states sapok ka ri India ka jungi henry jayu ar hajar khadway ka khnam ka dissolve apa ibak pol kan hadir tu tegi continue barit adelbert i continue ka khnam ka dissolve baka join berka UDP 2011 dengan bakla bertang khendet snem hadin kata ibak pol ilongson president jong ka UDP 2017 ni working president. Working president. Thank you. 2017 pat jayu umi sa UPDF hapo kajingilam jong iba PNCM. Aku por ngi song shit ba. Oh tak jong song shit jong to Paidbah ti menta ti kan wan sisa kan ni kajing kala. Hak bakut jayu. Katuru kala akut no kum tu hi ti menta 2021-22 kawan ka VPP. Hoat VPP ko ong ba kitu gidi ki por ba mensua gidi ki por ba menta Paidbah ulah kala hoat. Kataru kabiang. Pila ban pin ki points jong pi kataru kabiang. Pi kidon bon ki points ke baka VPP ka pen syam ki bangar nga soya hab. Pat habang nga soya hab ngayaro. Mo Henry umlong pat ken ban shu ong ki tang ban shu pen chong shit yo Paidbah. Naman no teng pi ong ki ba kamya ti kat kum ka data ka statistics ka literature ka research kamya ti kum tu. Tila pi ong kum tu te kalong ba yelam bakla yo Paidbah ken. Henry ka PPP le ka party haba bon ki riuk sampang sudah. Ti ni expect na ka party ba kan dalam sisa hakiki ki points ken ki facts and figures. Ti teng pi ong kum tu te kalong yelam bakla ken ki. Menta bo bon Paidbah ong kum ta ka sex tourism ki. Henry bro khat batre hapo spa ki balong kum ta. Pi ong kum tu fi pensosi ki khna ki jongi ki ba train ha ka to ka line. Kalong kum ba fikro ki ti ya ki ti ong kum tu te long kam long ken. Exceptions kin don bay usni uwe uat pin ong ka sliu ka judgment ri borok ka we ti long hi mo pi ti haba dei ban yaro haba pi ong ki bam ya hab ti long haban pin nomor ba u khasi pna jong hi ngilai nadu ka PDM 1997 ni shong shet ni peja kani ka mistake ka bla juja man shwa kam dei ban ja shu manta VPP ka don golden opportunity manta pi ti kim dei kim no bakla ban num bakla tang ka we kalyang ye thu bai ki Paidbah ka facts kumbadai mo kumbadai kum to bai bot Paidbah un bot ru ya pi ong da kum wei la sha ki lap na kum wei pi kim dong bot chu ya pi nama Paidbah ula kala ba ka jing kala ka ju ko long ba ulong much more aware ula kham start ula kham su thu menta don social media bar khoi ka content ngi yo lut ka don ka AI ngi tip lut bar khoi pi ha ta ka liang ki ting ngi don kam ngi nga tanga blame be nga ngam ju kham blame ki political parties nga blame ngi Paidbah lada bakla nang te nomor bangi bakla bangi nang ne ti ide ita iwe ilinti hakabangi kum khajat ben ri am ngi don kam banda pej bha ya kan di ka badai ibe ka badai ya lambe kum ta bot un bot di fi junong fi sedang pen pi kum ni kum ta am la sai un lap am unang pia lam bakla ni la kut sunam kan em kelong ka dei ka we ru ka ba kum ki nong yelam ngi don kam ban don ka jingkit kli te ban peti kena bangi no melam bakla te Paidbah nama ngimla ban len ba mo hakani ka ndei tang ka jela ga jongi ka to ka jing ong ba barok khat min saya le ta ka sex tourism ki bon ki khna ki jonga ngam num kran ya ki we pa ki classroom ngam tep ta ma at least ki khna ki jonga ki ba ya kran ki so si yong ba long ba label kum ta yangi ngimlong kum ta to de siu don we are fin label ya barok long kam long kai long ha ka ta ko kam ngi don kam ban pet no Paidbah man ta am upet upulia ba ustad kedai ka tangim le ban ken sting ken ya ki Paidbah bakit ta halor ta ka jingkri jong phi dei ba atu gani ka jing ya khi jong ka GTF kala political ne am tinga kwa ban
lej nadu ngakwa ban keren shwa ya ka namang la kani ka GTF nga dang bakara kala don sun snap ne riu snap tama ngadang shutip ya ka ma te tengin lej shwa nadu arjar ka khandai mo por baka high court ka shim cognizance ya ka theka yam ban pen khu ja ko yam te habaning kong ka high court ka pej bit tang ya kita ki jing jabo ki batu sakatu te ka klampat pej ka construction mo te kala khot am ya ki ka municipal ka MECL kini ki department Sorkar mo tilalit pej yang tu te tinggalkan mau ba nakaliang ka Sorkar ka donhi ka jingle sting hatu ko por nomor bale hadien baka high court kala aya ka injunction ba mdei ban shna within sanpo meter mo klem pihak ban shna shwa ki guidelines tinggalkan mau ha jing inspection jong high court kala ba ka tourism department ne ka department ayu ka badai itu ka aibe ya ka NOC bakin shna mo te kamut kelasim sting kendiat ke Sorkar tu por kata ka dikat kum ka jing ong jok high court ma kelasim sting te hadin ka high court kala pha ki begin schneid ki guidelines ka tu ka guidelines kala awan ha u Julai mo Julai arpulai te high court kala ong bagani kambiang nomor kam keren ni ka construction ma tu por ka high court arab keren ya construction tu te kiwan ra biang ka guidelines ha u August arpulai te ka high court ka shpa in kala khendian te anan ka final kawan hu February atau sau dengan bakalama te bat pindah pej hang tu hakajing hakajing keren juga court kan ngamong baka court ka dailut na kam dai tang banga ong ya ka baka keren tu ong baka Sorkar ka shimsting bat ka court na kama kini kitin mo oplien ka ong ba the court can do little ni ka court kala ban le khendiat dara ka Sorkar kam shim khya te based on that context in poi jelang sakani ka arfu sau shening ka bawan kini ka touch project hang thi ha yam nei te ka kumbaong mane watla ka environmental act kini ki water pollution act ki khlam khang ya ka tu ka Sorkar ka yo ban ya tu project rei kla ya ki ka green tech nomor bale kani ka NGO kani ka green tech ka su ek ki bird diversity mo tu Lumpongdeng tibat larang la puli ke history ru baka high court kala shim cognizance ya katai pat baka Sorkar ka don ka jing kinsting kindian hanga ngasu kumba kani ka jing job jong ka activism jong high court bar ka activism jong ka green tech it was a very much welcome move nga welcome ha kani ka jing le jong green tech kan tang ba shwa ba green tech kanya khi kani ka hunger strike ni ngakan mau last year mga kadika first time mga headline ke green tech baka don kanika jing thit jaka hang the ha daistong ka shnong daistong ma te jantia hills te baka rukom acquire eta ka jaka company kam don public hearing te nga suba ni ngasuba kanika jing mi jong green tech ka jing le jong ka kamdi ka blong political kadiki ka biang bha ar ha ka bedi bak yam ru ka deilang ka jing job jong ka high court activism baka green tech activism te balai pada kalong successful kani ka jingi ki jong green tech mo kawai bakila yai ne be tu sa than jki sa kawai kalong ba ki babon ki seng kila awan support jki la kani ka KSU ka hitu ka congress ka knam ka VPP tikini baru kila awan tengah ngamla ban page ban ong bakadi ka political issue berkiawan baru nga ngasim bakani ka jing job jong ka civil society ka jing job jong ki opposition ti hoi nomor ya intention ju kibriu nga ngamla ban shong bangan batai te bangan sim bangan tip mo to banga sim ka diga jing job ti ke ka banga nga sim nang ni dara piong bakalong political dengan ong mo ka lesson ni kalong ba dara ka don ka opposition baklan ka bahaken dara piong bakadi ka political issue kamut pada balar ka don ka opposition baklan ka bah pi ti dangi nga ngapit nya kaliang tengok ong ong bakadi ka political issue ong kadika activism issue baka jing support jing ni opposition kala put pressure bah ti kadika jing job yang ibaro menta VPP is kadon apa opposition lasai how afu new na afu pra kadon ka VPP ha ka bor some other political party kin saya wan lang kumni kin saya lang kum ka politics kalong kum politics oi tang ba da file makna kum taru it should be on right grounds pat correct kiwe nga ko aban put ndiat mo long atate mo fi om tan hab yo long responsible bro mo fin kan mau ndiat ba ka state jungi
there's a large chunk of kini youths, kuma 90% kini population kini sama. And kumban 2% nagi population yang ini gelong demographic dode. Katsan hadu sau kita buat. Ho, ti ngidon ya kini large population kepada kebomdon kamdon jam. Mo, ti fina paidian mining ru melongsu. Ya kabang mangir ngimi setenak teh. Lajah teh jan hills. Iwa dium ru melongsu. So that's a sector that we really don't like. Then kading hangding mencual lega ekonomi jong state di nak kading mo tega tur ka kut laban ti sabang idon hai ni kendong jong kri India iba jenjar hai ni not east jong kan ni especially kan ka new state jong ni ka ekonomi jong ni ngimtip ni syania hai berapa persen hadu entang ina syania on agriculture mo karep karyang lokal akhir ba tapi I'm not a scientist. But I can tell you the fact that usok nyam trau dan tang hapo mau pu mentah. Ha mau long aja ternal aja mendan syu. Nang. Karep yang ko hier. Nang kata dang ong hap ya perkat dia no. Dak ba ong nim di bang ong bang ngam ong bam di bandon be hi syu ya ka sektor ru. Hendai ka tourism kawan kum ko ka promising sector mentah. Badak ba ong ni kalong ba kala ai kam ai jam. But kumalong mentang ni fong IP it seems to be a very economy driver teh apa ka state jongi ting kanu kambing ile ladai nak Sorkar ru ladai naki Paidbah ru ngi hab perkhat ba kumbang iba ne kan bah berbol la ngila ban sengkam sengjam ngang ngani so oi seng la kam jong ngadon prangot cipara ki bateri Sorkar umdai bang hakok ngamaru ngam tri Sorkar ngatri bat ngalala ban aikam san phongut khina kataru kadon tenrai kan ka larger population ke bomdon kam kala he polat ladang ai kam ngarap lawan absorb bro 100% dan kam hi investment ru nasabar banwan mo machu ong nak mencual ki kita cement factory ru ki bargain be to employment tamam tip ki ai kam ngam tip mo kata yang bafi ong bafi ba kimpat lawan ai kam lut tenrai ha tourism sector ngati kena beladon kena wapas napo department jongpi Ladon kena berpas na IHM unit 3 ni. But kawa khamsu tenat kalong balada ngila ban aikam kena haja kala jong ti ngatip pun mentagli 3 sabar dan gajing bam sengan ru dan gi hagini singila aja jing jabas ni ru mo ti kan sutenat lada one investment ni kena bagi kena jong gi bangila ada penkre mo ki bala pulih bagi yo ban 3 senong jong kan sengan ka senong ka tahu ru ita Namar kapor ka laya ya gim long dang kwa banya beteng mo bekas kadai ka topik ka ba kabayar bha banginya kren hindi nakadaw jong ka jingtuna pla kapor tinga syukwa closing remark na pi ngin penlingkot ika closing remark but ngin ya ngakwa hakani ka closing remark ni finshon kendiat mo namar idon ibe point iba kidon ka tu ka ningut na ki viewers ki jong ki baki kwa ban keli kayaknya kani ka bangala klep ne ban keli ka long ba ladang ikren phang tourism but ladang ikren phang ka public land ka baga un ka Sorkar Haga jaka jong kini ke hotel ke bapi kumba kedo bon na plange pipi kedo ba kanda benefit rukan benefit ya kata company majorly ya. Haga jaka jong kini ki hotels and maybe kini ki wegi can kenja investment balai ba ka Sorkar kam invest hal haki jaka ki balaban te yo Paidbah kubu Paidbah kumpi ong long nong kentik like hospital, a government hospital or a government school or a government college or a university. Haki jaka Sorkar. Penan ki kuat penan kami ki jaka Sorkar, penan kami hak tak benta. So maybe we'll ngin penkut ya kani ka Iathir ke jangi. Da ita imat if we talk about tourism, kam dai tang kata ka kani ka jak tourism, there's health tourism, education tourism, bon jak ki tourism kan. Ngin sedang lafi ba, ngin penlingkot kan dia mo. Ho long kemo iba ne kani ka jaka yang ni khasi ka long so dia te. Long la fikran es pang jaka don Paidbah uklut he ta ti kanjen la bahaya ka Sorkar ka le ku ngumno ba u Paidbah long nong kenti unlong benta jong tu jaka ka ya kata te long la ka Sorkar ka prioritize ba ya kani ka jaka in pendong kambe hakata ka kam ka ba u Paidbah sungtra sulong nong kenti nakrai ka khamba kata Yes ba vive ba kenta
ka ba shukwa ban bangkut ban ang ba hakani ka sarkar ba mentate nga isir ba namhal ba ki bon parat ki schemes ki ba ki Paidbah ki yo jimentoi Dre ka point ka long ba ka pisa ka wan nei ngim tep im sotho par ki bon ki road projects ni yaro ya kata dre ka pisa ka wan nei ngim tep lara ka dei da ka ram mano ban sew ya ka la shai la si ta ka jing khuslai ka dan te ki bon ki wa ka sarkar ka le te kumbang ikran na mana kamdan transparency te ngi ko ba ka ni ka sarkar hi kan long ka shai kadar na ka kwa ban ne ka bor te nre la ka long hi ta bakin kamai spa ban yo spa but at the same time your development re khadu khadwai pat insa long kin ti ka ta ram ka sha te ka long ke ka ban sosi ka ban yam brio ya ka lawai te ngim ko ba ki lawai ki jongi kin kidram namar ka jeng bakla ka jongi menta ba Benjamin ka kamram jok sarkar hi ka dei menteri namta ka jella mo tikat ka ba ka sarkar ka le bu bichwa ka jella hakmat kan develop kumno kan kiu kumno kan roi kumno lada kata ka dei ka guiding principle hakaba ka sarkar ne kanu kuno sarkar kan trikam nang di sakmat kala ban di ka juk sarkar hau arpuni or pukra kala ban di dakwai sarkar tamba ka guiding principle ka di ban di ka juk bagi don hang di ban train namta ka jella ibriu the population upat ba lada kata ka di ka guiding principle em don jing don conflict don protest don AEWM nga hapo pa sedang menir ngo bangat penkut kumju kani ka konflik ka ja namar jong sarkar jela jen lada nadu araja apusau Desember suki pelasang wan hikai yang ibriu upat ba ka tu isu kam nom dan badle si umdi tang ka tu isu kiwe pat ki isu ru kumju okey dengan penkut tak ba keren pang artili ki sektor mo ka tourism buat ka agriculture kat kum ka report jong ka IIM baka submit na kabentakan ni ka 16 Finance Commission kelapin i baka sektor ka penduk pisah tam ya ka jela ka di ka power sector but ki bakendiat one of the few ki corporation yang sarkar ki bio nong ka tourism MTDC kari one of the few corporation ka balong profitable te ngasukir mau khiat kalau ka irony no mo kalau nak ka irony ba kani ka jaka ka balik na ka MECL MTDC kelit na ka sector ka balong lost tam sektor property kala benan ka revenue sharing hang tu dia si kari na ka dan ka revenue sharing ta di ka irony bang su poi perkhat entan to te haba kum ta ka tourism kari badon kampalat ka di ka way ka ba drive ha ya ka economy jungi tangbangi di ban kenmaru ba somehow te ngi di ban buru ya ka agriculture khmat mat nyopo tu hadu berapa persen ki em nak agriculture ladangi ong ba ngin shim no yakini bakin train no ki service sector bakanaru ka food import ka haitan te ka ga jengmut jong ka long ba kani ka habangi pit yare ni ka kani ka growth ka development ni di ban kenmau ka way ladangi haban penkut ka ngan penkut hakani baka priority jong ka sarkar ka dei ban long ba hakalawai ni kinong song ni don ka high purchasing power ni bun ka board hit but ni don ka investment capacity ni hi kinong song ni lawan invest tera ubabun UM nakarab henry kalong ka sektor ka badu na tam ka investment nak sarkar tikumnu bat ni haban thiet bam na bar tikumnu ka pisakan sa ang ni te phi haban perkhat na kata ka tourism ka di ka way ka bangi di ban develop ro hakarukom ba kapisahkan sah jela ngila ban le agritourism na kalau ngomong ne ba Ep-30 chupin kamu ngas seberapa to kataru kadai tang makawiru separately ru te separately ru ni tourism ta kan ka sarkar mata tourism ka encourage banit ki high value crop mo ki high value crop plus tu am kimdi ki subsistence crop tabangi don kam palat ban pen kiu ya kan ka subsistence food output kena bangin num don kam ban import food nabar but ka tourism ngasai exam ngachupin kod mo wat lang akum pinjrong dian kumbang ong baka haki cement factory bon ki tre ki banabar tika pisah kamne ajala fi ngi diwan pe hakata ka rukom te belarangi kwa bakan kiu ka jala bangin ruspa ki brio ni haban pe kata priority baka pisah kan ne ni kang bahadian life ho sa sam mangihi in invest ken maka dika savings tika create investment kang banginum dan kam su ban depend haki banabar telara kata ka dika priority jong ka sarkar ne
cầm đây thì cái ta cái xong huế phú huế ban Mana ngamut ban ong ba ngimdi ban pelit jumut hak agriculture nomor bala akhir. In fact Sorkar ke di ban pelit jumut ban penmi yang usok ru la dalong. Ti tamang ong kini ki artli ki sektor ki ba long ki ba key sectors hot ki ba i long kam ha kibaran kam ti kani ka jeng mir jemu dasi kalong kaskong tenat bhama buon bha ki benta ba ki mat ka ba phiron ra ni ka por ka ba kum pai ba hi nginang yo lat banya thir te kumash kup kan ma ki pai ba khndiat ba ki jing pen sngo ki panelists ki jongi ki pen sngo mata sngi kinde ki mia ki jongki ba forefront media kershan dan pen rem ya ki nia ki jongki ti tang itu disclaimer kendian ba ashwan pen kod ngashwa ban ya sam biang ya ki points ki panelists ki jongi ki lawan ram ta sngi ki long ki besngo tenan bhamo nama ki ong ba lada ka sorkar ka kwa ban ra ya kum kini ki projects ki ba he sha ka jalla ki kwa ra investment sha ka jalla ki dei ban bu ya ka we ka mat ha ka jing mo ka jong ki kata ka long ban pentik na bo pai ba hi unlong keti ne sngo long try ya ka to ka project ka ba phiwan ra hinang ta shu ru ka don ka jing ai jing mut ka jing sam lagi panis ki jongi ban ong ka sorkar bakan long dak larak pentri kam iki project ba pair ka jala bagan pentik na bagadon ka ta transparency lan ni ka ta jing le khoj ha ka kam ka jam bakan tray bet nak benta ka pa na upatau Paidbah ba ka jela bakin don kita ki guiding principle kum ong iba i Dr. Benjamin ba jen ba ka sorkar kala pensyai Paidbah na do kisnam ki kisnam ajar pusal mo halor kini ka benta ka be day bat kani ka Lumpongdeng issue kanum don hire kata ka jing ya sha tangan ka bakhat asngi lenter ti nang ta i bakit dor bade laban halor ka jing don kam jo sorkar bakan fokus ani kan pelet jingmut ha ki key sectors ki bakan thop ru ya ka agriculture kumangi bona preng jongi ba kumbah nyopo na kashi spa ki Paidbah ki dehi ki nong rap bangi don kam ban kentio ya kan ni ka sector haringkat ki we ki sectors ki bon ra ya ki bon kentio ka roi ka par ka jela kum ka tourism sector ti Paidbah ngej ba philayo ya ki ni simbol perkat ka ba ki panelists ki jongi kle samata singi but kuman penkut ya kan ni ka jing the ka jongi ka jing kali menta kam dei shu kumno ba ka jela kan kio ha ka roi ka pala ni ka yo ka kot baro ngitip ki don shibun ki bentah ndagi jing kali ka long ba kumno nang ni khmat baka sorkar kan le ban pentik na ba kandon kata ka jing ya tre kam hok kandon kata ka jing shai haki benta baro ba kanum shim ya kanu ka kunhul men pelong da ka hunger strike ban pen kelai ka rai ka jong sorkar le ban bu pressure ka sorkar hende ka sorkar hi ka de ban don ya kata ka jing thmu dan do ning kong kisngi ban kenthop lang ki Paidbah namar ha ka riti sen shar Paidbah hi ha ka sen shar Paidbah hi ka jing tre lang ha preng Paidbah pat ha preng ka sorkar ka long ka peran kap te Paidbah da kitu parlok da kitu ngina poi sha kut jong ni ka Rynsan ya thir ka jing ta sis ba sha si sen kwa ban ai khuble ya iba ket dor Dr. Benjamin iba vijike kenta ya iba Alan West ki brai shimenta ka ni ka jing thir ka jing ta singi ba kle sam ya ki sumbo perkat banget ni bon na preng jong piru pidon ki jing kali ka jong pi ba ki don ki jing pen sngo ki jong pi ba phila ban le ka ta da ka ba pi tho ai tu comment ha ka comment section po ba wat klet man like share subscribe ya ka ni ka channel ka jongi te pa lo ka de ko pa ka por ngadi ibang ke mauri ku blai ka por jong pi barot